Khublei ïa phi sa shisien sha kane ka channel Charlie Translation. Samay aayega, kan sa poi ka por. Ha ka Hindi, samay aayega, ha ka Khasi, kan sa poi ka por. Kynmaw, samay aayega ka mut kan sa poi ka por. Kya haal hai? Kumno phi long? Ha ka Hindi, kya haal hai? Ha ka Khasi, kumno phi long? Kya haal hai ka mut kumno phi long. Main theek hoon, nga shait nga khlaiñ. Ha ka Hindi, main theek hoon, ha ka Khasi, nga shait nga khlaiñ. Main theek hoon ka mut nga shait nga khlaiñ. Aur aap, phi pat. Ha ka Hindi, aur aap, ha ka Khasi, phi pat. Aur aap ka mut phi pat. Main bhi theek hoon, nga ruh nga biang. Ha ka Hindi, main bhi theek hoon, ha ka Khasi, nga ruh nga biang. Main bhi theek hoon ka mut nga ruh nga biang. Tum kahan ja rahe ho? Phin leit shaei? Ha ka Hindi, tum kahan ja rahe ho? Ha ka Khasi, phin leit shaei? Tum kahan ja rahe ho ka mut phin leit shaei. Aur aap kahan ja rahe ho? Te phi pat phin leit shaei? Ha ka Hindi, aur aap kahan ja rahe ho? Ha ka Khasi, te phi pat phin leit shaei? Aur aap kahan ja rahe ho ka mut te phi pat phin leit shaei. Main vidyalay ja raha hoon, ngan leit sha skul. Ha ka Hindi, main vidyalay ja raha hoon, ha ka Khasi, ngan leit sha skul. Kynmaw, main vidyalay ja raha hoon ka mut ngan leit sha skul. Main thak chuka hoon, nga la thait. Ha ka Hindi, main thak chuka hoon, ha ka Khasi, nga la thait. Main thak chuka hoon ka mut nga la thait. Aap kya kar rahe ho? Phi leh aïu? Ha ka Hindi, aap kya kar rahe ho? Ha ka Khasi, phi leh aïu? Aap kya kar rahe ho ka mut phi leh aïu. Use maar do, shoh ïa u. Ha ka Hindi, use maar do, ha ka Khasi, shoh ïa u. Use maar do ka mut shoh ïa u. Main aa raha hoon, nga la wan. Ha ka Hindi, main aa raha hoon, ha ka Khasi, nga la wan. Main aa raha hoon ka mut nga la wan. Main aaunga, ngan sa wan. Ha ka Hindi, main aaunga, ha ka Khasi, ngan sa wan. Main aaunga ka mut ngan sa wan. Yahan aao, wan hangne. Ha ka Hindi, yahan aao, ha ka Khasi, wan hangne. Yahan aao ka mut wan hangne. Mujhe samajh nahi aaya, ngam sngewthuh. Ha ka Hindi, mujhe samajh nahi aaya, ha ka Khasi, ngam sngewthuh. Mujhe samajh nahi aaya ka mut ngam sngewthuh. Main ja raha hoon, nga la leit. Ha ka Hindi, main ja raha hoon, ha ka Khasi, nga la leit. Main ja raha hoon ka mut nga la leit. Aap kahan se hain? Phi dei ba nangno? Ha ka Hindi, aap kahan se hain? Ha ka Khasi, phi dei ba nangno? Aap kahan se hain ka mut phi dei ba nangno. Main Shillong se hoon, nga dei ba na Shillong. Ha ka Hindi, main Shillong se hoon, ha ka Khasi, nga dei ba na Shillong. Main Shillong se hoon ka mut nga dei ba na Shillong. Aap kahan rehte ho? Phi sah shaei? Ha ka Hindi, aap kahan rehte ho? Ha ka Khasi, phi sah shaei? Aap kahan rehte ho ka mut Phi sah shaei? क्या हुआ? Jia aïu? Ha ka Hindi, क्या हुआ? Ha ka Khasi, jia aïu? क्या हुआ ka mut jia aïu? Ïa kaba mynta tang hangne hi, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por, ha kawei pat ka video. Te kawei ka jingkyrpad jong nga na phi ba sngewbha like bad share ïa kane ka video bad subscribe ïa kane ka channel na ka bynta kum kine ki videos. So thank you so much for watching. Stay safe and keep on learning.